Di saisin pat perawangan ai kublai step sing satjan haka kerteng bertiang tam jong Jesus Christ nang penim ka topik ka bangat keren film ta kadai syapang ka jingjai tu te ka title ni ka topik ka bangat keren kelong tu berat no sejengai ya ka jingjai tu fingan itu da ka jingai jong blai kerana kini amba ban penmang ino Andrei ban arak mensiam ban ai mensiam ifi ban pen I kumno ba ni tu ifi bo blay jong I umde blay ba balik shortcut ike ne ba shule bangi sukwa ban jam syahmat kita ke shortcut methods na kita kilat ban shu banumiat yang tak proses no ini tak ya kita prinsipal sinta ki nongdem ba blay bu te kau ikan nongdem ka long ba blay jungi umde blay ba jai tu ude blay ba isi ka jing jai tu pin lap shibun na kaktin jong blay ka kam snop tunat ka jing jai tu blay jungi u sneng ka jing jai tu te ngine puli na ka kitab proverb kal nong ka ba khat khandai khat ka ba khat san mani tu fikin iki ke kani ka topik ka man keren ka dei ka ba ala tho ru prepare shibun ki notes ki bang prepare te kani ka dei ka jitho ka ba ngara jitho menem step but mani tu fi haru ka ju man pelat kani ka YouTube ti to ni la chik proverbs khat khandai khat san kong ni ka jing al hia ka penyo thiak lengai ba ka men sim ka ba jai pede kan syak tangan ka proverb khat khandai khat san pini haba u pi ka kran kani ma ong fi ma kumbangan ne ka bible ka kran syapang ka jai pede kibun ki yu kibun ki wei pat ki khat ki ba kran persyak ha yang ne ka jing jai pede te ngan malam fi na u na adam haba blay bu yo adam ni tu fi au shim labu kumtu hak per eden bo hin shongka ndai no wai bu hak per eden bat wai ka kam bo tre fi bo tre bo kta bat kani ka ai buram yu blai fi ka jing tre namar blai tre pat ka jing mot jing perkhat pat ka de ka man tre na ka ban tau blai fi kam dei ba ka jing tre jungi kan long shabar na blai ndrei ha bangi tre smart na ka bentawan pendan buram yu blai kumbo adam hak por udang dan hak per dan utrai dah kata jingmot ban pendan buram yu blai wi bo it yu blai tikani ka ai buram yu blai bat kandan ka jing sai so na fi shu fin da puli na ki kitab proverb nakal nong shi phau khat ka basa ba pasan ki kentin ki ba ni ukulladuk utau batrai da ka kti ba alhia ndai ka kti u batrai minat ka penrus pa utau balong menliur ulang khun bastan handai utau ba yok thia haka ayom at ulang ukhun uba penle ran ti kani ngani thu fi kam keren tang shapo ka ki kam ki ba ni trei se ki kam ki jam handai kam tam man ra haka ba yede ba gospel haka ba trei ha ba ni trei gospel no ti ladang itrei ka gospel lani nitrei na ta ka himau blai ublei wai ka jing ai i kam dei ka bangi sutrei ta bor la di kani ka jing yalap jonga kam dei ka banga yalap ta ka bor la di da ka jing start la di rei dei da ka jing ai ni tu ifi ublei wai ka jing ai naka fina puli na ka shiti jakob kal na ba sa ban riu wong no ka jing ai ka jing ai hakita ki basngor fi ublei wai ka jing ai mat kani ka jing smart bangin le ike nam ta ka kam jong blai ka dan ka jing snow ka jing ai ru fi kan ka jing snow bat ka jing ai ngam fi habni tre gospel ka jing tre smart ka jing mi no nak ka jing jaitu ka dan ai bat ka jing ai ka jong blai ka snow lang ti ngan bu fi ni kamot kumno kani banlat syakata ka khat ka jing ai fi ngin ya pen mukamot bala dangi ni ala dangi ni sore ngat kan syapang jing sore
ladang ni long kibri kiba smogret ublei ai ka jing ai fi ti kamot kumnu pat banyo kan ka jing ai kamot kumnu banyo kan ka jing smogret kamot kumnu ki de kibri kiba smogret banyo ya ta ka jing ai banlong kiba smart ban train on ta gospel joka hima jong blei ka jing ai kamot kumni kan kamot ka jing ai kan ni kamot habang ni penlien ban let yet ya khmat blei dang step mo ni penlien ya la dia ban let yet ya khmat jong blei dang step haki jing duai fi kani ngadong fi habang ilet ka jing duai dang step fi penyak tren no ya do jong fi penyak tren no ya tu ka jing kwa thia sngi jong fi ka jing thia sngi ga wei ngadong fi ka pendu no ya tu ka jing ya dei bu blei tinri bat fin laki ban duai ngadong singa ngam tip siapang kiwi beri pat kiba duai minit kala banong kila duai minit kampun por tangam ban re kai ka ba ngai thu fi kai ka ba ngale heldi ngalap ba ngana khi men step empat dan menu habo musim jong blei tentang musim jong blei ngai thu fi pen kendet lai beji menem step lai beji la pen kendet bat habo ngale aki tu por empat ya snow tang kisim empat ya snow tang kisim tang ki ai bapak bat kadang tu concentration di ho tentang orang nak sedang ni kong kat ka santia dre la khi na dam ko siu blei ai ka jing ai wai jing ai ya ki basngoren ka tien mod ladang ilet show blei fi ha ki jing duai ka mod ba ngimla kan dal di sibet kasni ngapan pau show blei ba tra ji su da sibet di sibet ngamla ban nei ngamla try ban kan ni YouTube ni ngamla tra ji su kodor ban le kam ka hima jong ni khlamda mawan shaka khat ka jing ai kamot ba bangam dan bor na di kapen i fi ka jing songret kalang habang ilet shaka jing duai ni pen pa hel di ba traji su ye ngamla da ka bor di fi ni slow thu ba klai ka ni ka jing songret ni so thu ba ka jing songret ka di ka ba ya tu ka pen ret hel di ka ba ya bet ka ai su fi le si u dan ubri ba ya kum tu bong kran ba siu ngap ubam da bun ktien katu kamot ka jing songret mo ki kidi ka personality type tu man tu fi let's say kita kibri ba kham heng ba kham kran re ka jing songret hi khma blai ka ka ba fi penlet por man duai blai mod hak tu kan fi let ba blai hak ki ba songret wai ka jing ai wam no ka jing ai ka thamai man ka stam fi mod man ni dan kam ya ka jing ai jong blai di kani ka habang ilat sa banduai mesta abu mensi mahul open kirang step ini ka pendu no ya tu ka jing jai tu bangin ti asni boleh nama ngila pendut ba tu boleh ai ka jing ai no fi dawn ai ka jing ai fin salah ba puli ka tin jong boleh un sa ai bor fi ba puli ka tin jong boleh no ni tu fi ngan ong ni ka mbanga tho ka men sim jong ka jing jai tu pat kam tre ban kirang step banduai kani kawan lam sha ka jing sarang fi ba menta kasni ngala banyak dal dehi yaki ka jingdok bakan jam sim ka ap ladang ni jaitu bat jai pede fi ka jingdok ka bakan jam sim anong fi kan ap ladang ni jaitu bat jai pede uble untre ban pendan kam ya ubri ba jai pede mat ka baning kong ba bangin smart ka dei bangin let shiki jing duai ka ta point ka baning kong mos ka point baning kong ka dei bangin smart ban let shiki jing duai uble dang step pernah ngam bang ya kani hakor ka bang pang ni mo re ngakran ya kajing ka paman kasni ini ban ka baar pat ngam fi kajing smart ka baar ka dai kajing minat bat testa ban puli ketinu blai hadin ma fil adab ban let duai kajing minat ban puli ban testa ban minat ya ketinjung blai fi kamla ban long bangan sulit keren kumtu mau bangan sumit sendat ban keren fi khani ka YouTube la da LD ngam minat fi upol Timothy wang study to show yourself mau wang haktin para study to show lah yourself approve more of God's workman, rightly dividing the word of truth. Kamot ba wang upol wang da penut por haban kre kan dia Timothy wang da penut por ban penut por ban puli ketinjung blai ban pusan yang ketinjung blai
klam dari rai bo kumu unang tray jong blay bo nakaba hikai bahaya ketin jong blay fi kadang kaman minat tang bangin as duai ngong la pendap ni dong sim khut ngim tray ban minat fi ba pan plut bor di ngidan kaman ong dak jing ai jong blay ni thu fi ka ka bangale akran ka ka bangale ong fi hadin bang ada duai mene kum tu lai beji si mapet kum tu ngapor la poi sam hatsan mo idan si bai para bangai yang safun mo basya na bangan ki duai mesti tar di basmat ba adi ngada phone i yang ala ki lai beji yok to hanya pulia ka ba te na shifon tu ba kam pen thotchu nya i la da duai nya pulia kitin jong blai tikat bang ada pulia kitin jong blai kan ni kan ka bang ayo men ban abang ai jing kai ka ba ang ban minat thap ya kitin jong blai kadang kam ban minat thap ya kitin jong blai mar kum no la dang minat ndai ba bang search naki internet no banyalap naki YouTube no fi handai ka bo blai ai ka revelation blai pan pa ha bang ni duai ha bang pulia kitin jong blai pan pa bang un ai ni di ladang ile jai tu khtin jong bleng ong ki langbarat kin saphat no ni tu fi kin sa sakama no ladang ni ku dai kin sai ki ti bleng un sa kni no no fi ladak pi ki tu ki basyakri bleng ladak fi la sim ta fi la jai tu on puli khtin jong bleng film smart show on sai ki langbarat jong fi let biang shu bleng ka jing duai pun thamai biang Reblay ka tin jong blay ka maham Ezekiel bun sa shim no ki lang pra film sa ai pat chiki wen no ha kita ki batray ki kabalai ka long hadien ba fila puli ka tin jong blay no fi kadang kam ba fin om shong jai tu ha ta comfort zone mo bangin shong jai tu banginum shong jai tu banum lagi ya sam ka tin jong blay fi ha ba blay ni duai pendap ni dah ti do mun sim ko velam ni shakti jong blay kam dei min sakut tang la di hiten ni sakut tang tu head knowledge ringin dei bat pendan kam te kani ha bu uji su akhile elak gospel elak pen sedang nok ban elak ya gospel sedang ban tho akti ki Facebook sedang ban tho akti WhatsApp mai lei ngan fi tengin bakala we ubri wa bolong perfect ka jing tho jong mundan ba bet ngan mundan ba yo kadi ka tin jong blay ladang ila sung thu lo ya borok kitin jong blay mo kam dai shu ikan kitin jong blay dengan ong fi wat abangi ikai kitin jong blay kinang dan kijing duna jing bakla bo blay sa penbai tama wat ne ran blay utip ya kata ngan ong fi mo utip ya kata dai bang ile khanang ngan ong fi tindan ki khang ni tai borok ngan ong fi kidan ko kusngan ai nu sai fi borok man ta ki kidan ka jing so thu wei dan jing so thu bakan jas ba jing tong no wei so thu bakan jas ba jing pen shitam ban ti harta kamut fi ba ki khamle ba ki ba ko no fi ba ki yalam lam le ta tidak lagi jong jing so thu re manong fi kat badai pat ya ka kat badai pat ya kan nong rem ya ka jing penyem wat barok ki beri ki de banyo mo re ki we bah dia nong fi ki kindan ki hamni tai ki ba kum beri nong la mai fi ngam pat tip le ya ki jong le la tip le kan mut manong dan kam sipai man puli dak aktif lut den re man kasni thamai ngaban biai pen thamai ngaban let den tika ba kabalai ka ega bawang let ban yalap long slur ban yalap ya ktin jong blay khantam fi badak sedang let si tiki ba pat tep uji su fi suang uji skres la sha ka ding fna sedang na itu ibare la sha ka ding fna kal ring pot fi la puli na ktin jong blay sedang no what up adu ban ong ba ani hadu na pas PhD na pas div ne sedang no ya ktin jong blay la daw fla mat si shai ka jing penim la mat uji skres kilet no jel tu what ai tu ka jing septin tang kadi ka jing sorong so det tu oh bangam dan sap ai mo kau ngap ka fi ba fin da kran YouTube la ka jong blay ai pila ban ya share ni parla pila ban ya sam kam ye kata pila ban itu i bahaya ngasam fi ublay usanak ai bor fi usnang kat ba finang yu usnang ka na uji skres uang uno na gospel yu anis nang baksan uang unang prun na unang pen khul ini bengin seisok hambun fi kadang kami ni nang ba ngin iu bangin sedang nak ban keran kitin jong blay kai ka bala dap ngi kan tut ai ban tut fi tang la da fi tre fi ngole ran ni kitu jing ran ka de pendu yu jing ran kitu kawan obaman fi kawan ka jing sarong fi tang la da fi shong sa no fi kum banget dan lai po sa ko sna ma jingat yang fi no fi sa supet iki wei bagi fi sa supet iki wei bagi at so bagi at namar blay ki tre ban le
syong jauh do tang dan gibri ba kasat dan gajing bisni do na fi kim tre e ban le LD energi comment si ki bam yete na fi di sedang nak kani ka ba yu apila durat minat top bat wat chaki mai ngang fi ha ba fila daple kini ki lai teli ki mong ba fi duai puli kitin jong blai fi kai ki wai pat ha ba fila minat top kani ngang fi pendap kani ka hukum ka bo Jisu wa haka Matias haka gospel Matias mriu lai pulai ben wang no henry pinya wa chwa ka hima ublai badia ka hap jong dia kini ki baro sa alam tam fi anong lada fila yet si sayu ublai fila dan sia ka jinga dei adam dan ka jinga dei ublai wa kam adam finum du ka kam o makani ka percaya ka tin jong ublai ka kular ka ta ba finum bahak amunum du kupu unum do ka jimbang ba ublay sa pendap fi na mafla yet shwai hima nang fi sa pendap ka thai ngano ka ka ba khong pong pa ki bri yet shwai ka ya ka spa pa thai kawan ki ba ka jing huslai mestap ki la huslai mdan jing so ndai ngano fi ya ro try para mai ki ba yet shwai hima jong blai kinum dan jing huslai no fi ublay khambang ba pi ba ki ber spa kin so dan ubriu ba minat thap on fi hakikam ki jam re juyet ublay au ifingan itu ifingan on tak ki ban ki jing huslai walau dan ka spa dan ka jing sok ka jing huslai no fi huslai ka jing pang huslai re la da filiat choi ki hima ublay kini bla hikai step so ublay sa pendap fi sa ai fi ba sa penkendo fi ba ki bri ba finyo kam ni jam ho ni kong ha ba fi sedang mania ki ma ublay utri ni fi mania ka kla fi kumba kitu ki kun Israel kila sedang manyo like lo ki je pu yalam ni ki sha kla mo ka kla tentang kala ban ni fi ka jing kerdu nre wa ha kita ki jing kerdu on fi la da fi patch ublay sa pendap ni fi ki jing dan kam ka ba ka di un pendap on fi un le kam kla ba hadir nak tu ha ba fi la ya ni fi la nang man shania ublay ha pen kita ki kerdu un sa penikendu fi ki brio ba fin trei kam ki jam ba fin sei ki tu ki sap ki pang ba fila dan no fi dan ka talent ba ka jingai ba fin trei da ka confidence no fi ba ublay un pendu kam do jam fi am dei thang kam sarkar no fi kindan ki kam ki ba ublay sa ai fi na mar ublay ni yet shua ni wa shwa ki hima ki bene di ngani tu fi ba un sa pendap fi fin salah ban kan slay na fi ba fin yarap ki badan kampan ki wei para banget ki badan kam ki jinge un sa ai fi akai ha ba fin ayat ka pisah badan kam un sa ai fi ka pisah ba fin tei ka hima jong blai ba fin perlang na ta hima jong blai ba fin yarap ki wei ki para banget ki barang sedang ka jinge da sti ki badan ki jinge le mo blai un sa lam fi kita ki brio ba fidei ba lai un sa kadau dum si ni bri dan kami ni ba dan kam ta pat kitu pat kin salan fi ban le ka ju di nakabenta ka buram jong blai aingu blai bat ay pen sapriang ni ko kubor like share subscribe comment through la da filamat shagi jingkar ku man fi di sa si simpat na ay ku blai fi ka tang mathyang cham jung Jesus Christ amen ba yaro yutrai